Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kamaulai Mahila Weng Trinamool Congress haga arpulai tarik unok pra arhajar arpuar kalapan scam mi ginongket kam kaseng ka Mahila kenang ban pen klan shu ya ka rukom trekam na ka benta ban pen kre na ka benta ke election house nem arhajar arpulai haga ni ka singila ai jing pen shai ha ka bayade ba ka scheme we card bat ka nongrim kumno ka trekam lada ki patba ki ai jing kershan ya ka TMC lada kawan hakabor kani ka scheme jingerap kerpang nak benta kilong kami ka jilla lawan banya dan lang ha kani ka jingelang da kong aljiva gwenet renja kabade ka kertong TMC banya khun na North Chelong constituency bat uba sambor lang ding do ukurtong banya khun na penthor umkra constituency lembat kiwei 936 Ikong Juliana Kharjarin Parti kile kimnut pen ong ye pi Henry kin thong ye pi Henry ka diga ne ka parti kalong transparent abang ipet yo pibu ka jingli kumno ngi fili ki registration form ya ka diga wikat nyimpan ka bank account itu baru khoi ngin sale dala dei kapor abang lawan ha kabor ngin sa penyat ikataki iki baro wat ju shakting but wat ju pensngap ya ka khana jongno kila pan ong pa em ni supendit ladangi pendit kila pan supendit tak tak tien ka bangin le ka ni ngin le ka pai Henry ka party Trinamool Congress ka pen I ya ka kam jam mani ki iki baro aba pi pe ni ong ni launch ka skip ni da launch aba ni launch ni wat rak sabut chapi bagi don nakakat ka balong ka ATM Klaso tu lada pi register ka tu idon itu EWEC isa tho I number hang tu de pila adap ya ka tu pin tho si kerteng jong pi pin pha pat show number 96877 96877 haka ju ka por uni ju number u khandai rio pra nyo khandai rio pra nyo pila kan miss call but I ka jikershan ya ka Trinamool Congress Hajala ka jongi nang palasyan nang dia na maulay constituency indala declare yung candidate ujong pi babiru inyo ban kersyan panginla ban koy siya katathong inyo ban penjob yung jongiru na po maulay constituency what happening kanang day meeting ka baningkong ani ikat niya what piyadon nga ay kublay eningkong ka Mahila jong Trinamool Congress maulay constituency ibalala kan lum kat ka jing yalam ni palam dekhar banang ni hindami na kani kawal wat klek no tang bayo ito wikat Henry kun shot desh ki wiki para long kumi ki marjan marpa bhayeng ki bahasam bensko thu iki bakani ka wikat kadai shisha kata ka scheme na mata ki long kumi bagi perkhat klem na thau yono pidok ne piruspa ne Pidei kita ki bateri kam sarkar ne pidei ki basong hayeng ne ki balik kanu ka kam baro ka iwei no kami na ka wei kayeng pila ka banyo ya ka ski but pinsi I nang shu form ka sarkar ho 8000 arpulai ngin yo ka ski da pidan ka jing shanya but I kalat kani ka kenting ka 8000 arpulai I lat no ya kani ka sek kamdi ka sek ka bathamai ipun ki breu ken petsgo tho bakla bak TMC ka de ka party Bengali ki party ki ba la judan ha ka sarkar kim judan ki manifesto ka jong ki kum pakalong kani ka party haba phi phai sa TMC hapdeng ni ka jingwan yo ka jan jong ka chairperson jong kani ka party ka jong ka Miss Mamta Banerjee kala launch ka to scheme ka bakhot ka wikat kani ka scheme namenta kilong kami jong ka jila Meghalaya barok kowe long kami balong eligible ibala kadyo ya kani ka scheme kadai iwei long kami na long year mud ibadi kledo haba phila ban na thraya por pirung ngai ipla ya register kani ka scheme ka rekam na do ni wan lada phila ban ai ka jingkershan yengi ngin poi ha ka thong ngin poi ha ka bor ngin form ka sarkar
kani ka scheme kalau kum ka income support kamut khamtam ye ki kilong kami ki baduna ha kayo ka kot kani ka scheme kala ai ka jingman kai shibon ye phi kilong kami bagin pensngo kita ki irang kam na kata ka sang sang thai ka bingilong kulot bingin ya keren te ha ka bini ba jing tidor jong kita ki marpan ki marti ki ba irang kam man kasngi ade ba ka sarkar na Delhi kara sura ya ka sa exercise duty te kuman syuang ni wat ukhaw menu kim ju ok khajnaru ka sarkar Delhi ka awak 100% GST ukhaw te ukhaw ka dot ka panir ba ka makhan ta ka pernah GST nakshan sarkar Delhi ti kumbangi ngitep i ba ka jak ni bingi pa man kasngi kumiki ong prank rice we means the food jungi kinong India ka jak di bingi pa sar mi kinong India di apa ka o ka jana ukhaw 100% kamut bi la nuti ka jakpo ka jungi ki pa ba ti de lo kata ka nomrem ba nga sa poy sa Trinamool Congress nomor ya kani ka phang ba ka putsngo pi mata i honorable MP jong TMC Dr. Pakuli Ghosh Dastadar ila keren ya kata hi ka jo phang apo Raja Sabha ti lada pikin mau tu ka video long viral ba bagadan ka TMC MP apo Raja Sabha bagatem di Ahmad Shah baga keren sepang sani ka jin perkiu khajna ka joki ka bamla asu pan ti de lo kata kanong rem nga ngapoy sa TMC basa kawiru boleh nga pujit ni political party kumbay dalam thang ni pang aljiba mane kadi bikil alaban bendrung makin table ya ka inclusion of Hasin garo language in schedule kila ayo man table ka zero awa joka lo sabah bun ina kon sutu bakani ka seng kadang kata ke national appeal bingila ban pensno ho ke national politics aju ko poru kadang baka regionalism sentiments umut baik ya kasion ke jongi ki depan kala ban pensno la kadai lok sabah ne ha Raja Sabha te dei lo kata ke kenti baka perung sa kani ka political party bat ko mo ang ikong aljiba mene ho kidang ki pensno bakla ba dei ka bangini party dei pia ban sutu kada ngi wan ka bor ni syok ngi te ski karai ke bangin simru kadai bi api ngi te hakabedi ba ko vikat Congress nomor kadai ka scheme ka bolong very transparent ka ba apa ji ke political party kin sedang ye kani ka company ka campaign vikat campaign shwa election ka joki te ladas la yo itu ka vikat nomor ngai le dir usai ngaya personally ngarung iman ki triweng kamtam ni syong macam kami ni percaya ki ba how to ka vikat fa yo itu ka city to ka acknowledgement letter atu kalau kadai kata ka jingkular bengi nak TMC ngi kular pi halor ki saki satar ba anda ngi lawan ka buat atu ka shijar ilong kami di benyo karung mi direct sebuah account ko jompi ti kumun suam no wala na sai wa ki nomi khamat ki MNA jom TMC kimyo ban kata itu tu karung mi direct sa account jompi kalau ka buat ba kadai mi ka jingin dai ka ba upi ilong kami ba ka party ki penjajan ni te amdan ni isu ban kababut ban keren kita ngatahi ngaspa ban pensai pi balada pi ai gajing kesal yang Trinamool Congress ni kenti nila ban address kita gajing e kajong pi long me kamtam ni ha kabedai ba gajing ra kajna pran ikni ki marpa mardi bat kata GST yukhaw